Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan pynlong ïa ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test ha ka 16 tarik u bnai March ha ka por 10 baje mynstep ha Shillong, Tura bad Khliehriat. Ka North East Students Organisation ha ka 18 tarik u Lber 2024 ka la ujor hapoh ka ïing bishar Supreme Court ka ri India pyrshah ïa ka rule jong ka Citizenship Amendment Act 2019 bad kyrpad ruh ïa kane ka ïing bishar ba ha khlieh duh jong ka ri ban pynmih ïa ka hukum kaba pynsangeh ïa ka jingpyntreikam ïa kane ka aiñ. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ka NESO ka la ujor ha khmat ka ïing bishar Supreme Court ha ka 19 tarik u Nohprah 2019 pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Act 2019. Wat la ïa kane ka aiñ la pyllait ban pynjari ha ki jylla ba la shah kdup ha ka Inner Line Permit ba kynthup ïa ka jylla Mizoram, Nagaland bad Manipur bad kumjuh ruh ha ki jylla ba hap hapoh ka khyrnit ba hynriew ba kynthup 98% ha ka jylla Meghalaya, 70% ha ka jylla Tripura bad ha ki phra tylli ki district jong ka jylla Assam, hynrei ha ki 27 tylli ki district jong ka jylla Assam ym shym la pyllait satia. Ka NESO ha u kyrwoh ba la phah da u chairman u Bah Samuel B Jyrwa ka la ong ba kane ka la buh jingma ïa ka thaiñ shatei la mihngi baroh kawei ha ki sngi ki ban sa wan. Kane ka kynhun ka la ong shuh shuh na ka bynta ban ïada ïa ki jaitbynriew rit paid ka thaiñ shatei la mihngi kiba la shah ktah na ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder ri na ka ri Bangladesh, la sngewdonkam ba ïa ka Citizenship Amendment Act 2019 ym dei satia ban pyntreikam namar ba kan nang pynsniew dur shuh shuh ïa ka jinglong jingman jong ka thaiñ shatei la mihngi.